Haga jinga ka Euro Under 21 Championship hapring ka Denmark Persia ke Finland. Haba pai syakna ka jinga ka baro artli ken hun ki khai tamar argol adu bokot ka jinga ka. Barleng bagan ka jinga khai ka Denmark layo benrung syaka quarter final. Haga jinga ka hapring ka Netherlands Persia ke Ukraine. Haga ka jinga ka Netherlands kala khur ka nam job. Adin bagalala ban pelim ke Ukraine da Arlanot. Barleng bagan ka jing job ka Netherlands ka don kam Tang ship point bani rung syaka quarter final. Haga jinga kai hapring ka England Persia ke Germany. Haba pai syakna ka jinga kai ka Germany kala khur ka nam job. Adin bagalala ban pelim ke England da Arla kawai. Barleng bagan ka jing job ka Germany kala yo ban rung syaka quarter final. Kan ba ka England kadon kam ship point bani rung syaka quarter final. Haga jinga kai Gold Cup hapring ka Canada Persia ke Honduras. Haga ni jinga kai ka Canada kala khur ka nam job. Adin bagalala ban pelim sok ka Honduras hadu unriu lanot. Haga jinga kai FIFA Club World Cup hapring ka Manchester City Persia ke Weda Athletic Club kabade ka club nagari Morocco. Aba pai syakna ka jinga kai ka Manchester City kalayo bat khi jar nengkong tang ha minit ka ba ar leng bau Foden. Badha ka minit ka ba sau pheu ar utoku layo biang ban Thep ka gol ka ba ar nagbanta ka Manchester City. Badai haswa ban kod ka jinga kai kata ka minit ka ba pra pheu pra uraya kai jo ka Manchester City ulewes ulayo ban priang red card. Badha du bokod ka jinga kai ka Manchester City kala khor ka nam job haga ni ka jinga kai da Arlanon. Hagway par ka jinga kai Club World Cup hapring ka Real Madrid Persia ka Al Hilal. Haga ni ka jinga kai ka Real Madrid kala yo ban khi jar nengkong tang ha ka minit ka ba lai pheu sau leng bau Garcia. Henry haga minit ka ba sau pheu wei ka Al Hilal kala yo ban phai ka shigol jong ka Real Madrid leng ba ka penalty balakan cia dau niwes. Bad leng ba ka ni ka gol hadu bokor ka kala step baro artli ki ken hun ki khai ta mar shigol. Aba phai pat sya ka kala min baro artli ki ken hun ki khai khlemla ban khi jar warla ka Real Madrid kala yo ka penalty Hashwa ban kod ka jinga kai lengba ka jinga rap jong ka VAR kata ha ka minit ka ba khandai pheu plus R. Henry ka khlemla apar ban Thep ha ka ba goalkeeper ka Al Hilal ulala ban telakam ya ka ni ka penalty balakan chat da Valverde. Badhadu bokod ka jinga kai baro artli ki ken hun kia khai da marshi goal bari okhor marshi point na ka ni ka jinga kai.